To kublai perlok perok ha benengkong ni singo panangu yo blai bengilala pa intre ingin ta bengilala ban le gino gino gi kam lane gino gino gi business ka jingi ke jungi bat ha jing no don kam ke jungi ka baman ke si te ha ni ke por ngakwa man kran khndiat sepang ka jingle jong ka sarkar India ka jungi mo kumbangi latip bat kumba pila yo I haki kubor bat kumba pila yo I haki news kiba per wat hapo gari kasi jungiru pila yo I hi ya ka jing pensai na iwe na ki jong bayadei bat ki nong yalam na ki nong mi khmat jong ka party kongres ngila banong mo iba manuel tela da pikwa ban pej perlok ngala banong ba pi pej hapo gaya nong sanhima pila ban pej na kitu gi kubor tengaru ngasngo menjur ya ka ba ila keren bat ya ka ba I don banong ti perlok ba I hakane ka por ngakwa ban keren kumni geng no nomor ba piu I hi hagi kam lane ha kinu kinu ki benta bat dadu ba sensar ka BJP hato ngi kum ki kristan lane ngi kum kita ki niam kristan ki ba menta ngiyo na em kata ka jinglai luit lane ngiyo na em ban mane ya ki blai ya ublai ubangi I ya ki blai mo nre ya ublai ubangi I ngiyo na em ban mane da ka mensim bat da ka donut ka balai luit ti ha ni ka por perlok bai nga Christian ya ka jingkran jong iba Manuel badro nga yu iba karkom trekam jong kaneka sarkar BJP ba ka subang tangginia batang kitin kumbaong haga kitin lada klem gi kam ngimla ban ngei ngidon kam ba ngin pen I lengba ki kam bat ngila ban senia ti kumta perlok bai ngaru ngamdei uwe naki ba kam la ban tip ha sepang kita ringen saya pej bat ngan saya pej ba nang ne khmat ba tanggawe hapo gabri unyo trap newskum poga jela hi parogawe poga stit mikalia ka jungi bangi don kam ba ngi kum ki kristan ka stit mikalia ngilade ka stit jong ka Christian